khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9865352698. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Da ki hajar ngut ki khun ka Seiñ Raij ha ka 8 tarik Naitung 2023 ki la ïa mih paidbah ban sakhi ïa ka jingrah ïa ka khnong Blai ban leit buh sha ka jaka kyntang hapoh Sawer. Ha kane ka jingleh niam la sakhi ïa ka jingriew jong ka bom ka ksing bad ka tangburi ryngkat ka shad risa jong ki longkmie bad ki samla kynthei kiba la mih ban peitkai ïa ka jingshad jong ki samla bad ki rangbah kiba la ïashim bynta ban rah ïa ka khnong Blai hashwa ban pyndep ïa ka niam kaba kongsan. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba lai jong ka leh niam Behdieñkhlam, ha kaba la pyndep ïa ka jingleh niam bapher bapher kaba la sdang naduh ka por 4 baje mynstep da kaba pynïeng ïa ka diengkhlam ka bon ha ïung Blai jong ki jait Rangad ha Chilliang Raid Jowai. Ha kane kajuh ka por la pynïeng ruh ïa ka diengkhlam ka doh bad hadien kane pat ki thliew ïing ka Niamtre ki la pynïeng ïa ki diengkhlam rit ha la ki ïing ki ïing jong ki. Ki khon ka Seiñ Raij ki la leit ban shaw sa ïa ka symbud khnong ha ka por 9 shiteng mynstep na jaka kyntang na Ïawmusiang ban pynïeng ïa ka ha khlieh shnong ha dong Chilliang Raid. La pyndep ruh ïa ka jingshad ha ki jaka niam kynthup na madan ka Biar Blai, Dat Lawakor bad ha kiwei kiwei ki jaka niam ha Ïawmusiang bad hadien kata ki la leit sa sha Lum Suyung ban rah ïa ka khnong Blai ban leit buh ha ka jaka kyntang hapoh Sawer. Hapoh Sawer, u Daloi jong ka Elaka ryngkat ka nguh ka dem bad ka duwai ka phirat u la aiti ïa u khnong ha u kñi ka kur Nikhla ban pyndep ïa ka niam ka rukom bad hadien kata la rah ïa ka khnong Blai sha madan Museum ban pyndep pat sa u kñi ka kur Nikhla bad u Pator. Kamte ïoh nang man kane ka chnong, ïoh nang man kane ka chnong yong i, ïoh nang man ïoh dong pdeng yong i, u ïoh dei chait, ïoh dei khiah, u ïoh dei roi, ïoh dei par, u ïoh dei puk, ïoh dei phi. Hei ïoh nang mih kita ki kha, ïoh nang mih kita ki pia, ïoh nang mih kita ki shu, ïoh nang mih kita ki siang, ïoh nang mih kini, ïoh nang mih pa, ïoh nang mih ki khynroo ki khyndai, kiwa tip ïa knia ïa ki yuta, kiwa tip u khai kor khai burom, kiwa tip ru kiwa tip lai, kiwa tip niam kiwa tip rukom. Kamte ïoh man u lum ïoh nang pdeng, u em ïa kita ki kñi ki kpa, u em ïa kita ki shu ki siang, u em thylliej, u em sbar, u ïa u siang ïa yong kñia yong ki yutang. Hei ni kam ini por, ha kam kini ki sngi. ka North Eastern Council ym shem luti ka u pynïoh ïa ka financial support kaba da man ka regular support ïa ka Seiñ Raij Jowai, kawa dei identify da ka Government of Meghalaya kawa man kam ka state festival. Ynne u snem bakla luti ko hadien ka jingmut dien ka ïong nga deilang wa ka bid advisor ïong ka NEC wa u planning advisor ïong ka u Bah Khashi. Ha kane wan ka kynti da dep phah ïa ka proposal da kam ka timeline ba da buh da ka NEC wa ka Tourism Department da dep leh ki kam baroh. Last poi ka planning recommend ïa ka sha ka NEC, hynrei ar taïew ne ko ha ka table, ha ka custody, ha ka file ïong u secretary ka NEC. Dei mynsiem ngi ba khia, dei mynsiem ngi ba em kata ka jingkitkhlieh. Ym banse hap pyntip ïa u secretary ïong ka DoNER, ïa u minister wa em burom ïong ka DoNER. Kamjooh wa ki paralok ïong nga wa em ha Delhi ha kane ka tarik janmiet em ki hapoh ka ministry. Dei ba ïa ki ka u minister ka direction ïa u secretary ka NEC, na bynta ki jingem kam ïong ka Behdieñkhlam ka Seiñ Raij Jowai. Hei janmiet 5 baje poi ka message sha nga u minister ba em ong u, salam, salam ki, this is your personal. Sanction will be out on the 5th. Kam ka probable sanction na bynta ka Behdieñkhlam ïong ka Seiñ Raij Jowai. Shong meeting ïa NEC hadien ïa shong ka ki song ka ki jait ki sngi. Dei u pynïoh ïa ki wa ha kano ri wan ka jingïarap ka logo ïong ka NEC appear ko ha ka flex, appear ko ha ki invitation card, appear ki ha ki brochure, appear ha ki jan ha ki card pass. Kam kam te ha ka 5 tarik mar ïa meeting 12 baje kynli. Kam man any possibility. Ïoh ka jubab hadien 3 minit. Da dep sanction ïa ka Behdieñkhlam ïong ka Seiñ Raij Jowai ha u snem 60 lak tyngka. Ïa kane ka order u e ka ha ki ïong u General Secretary. Wa da e ka phi sha u President ïong ka Seiñ Raij Jowai, da e ka phi sha ka planning, da e address ïa ka sha u director, sha u officer, special, sha u director ïong ka tourism, na bynta ïa u e ïa ka support. Para khun ka nem trei ha ka por. Ne lem ïong i nongtrei kam. Sñiaw me na mani i jingsñiaw. Wa hei i por man sñiaw lei ko ni phi pyrkhat. Iwa ka scheme kawa da pynïoh naduh 2012. Lyngba ka statement kawa e u minister wa em burom ha ine i por u Samud Khan Sahai. Wa da e ka statement ha i por man. General Secretary ma hei nga kam u President. E ki da ka statement hapoh ka Parliament, mo? Naduh 2012 till date, break ko hok 14, hok 15. 16 sdang biang ko. Wa ka last year, duh ïa ka nei mynta. Iwa em ka jingbakla hei wa em dos. Ïa ka proposal ïong ka Seiñ Raij Jowai, em u lai ko sha ka bid advisor ne sha ka tourism section ka ïong ka. Tad katba long u snem ban khmat katto da man ko ka regular, u lai ko lyngba kane ka section. Kyntien u ong President, ïa Blai i bor i mynsiem, ko ïa u rah, tang ka jingim kam, ka jingim ïong i, ka jingïatoh jingmut, ko ka jingim kali. Nei bai la ong kam de, wa khlem i maya, ngi wanrah i jingtoh jingmut, khlem i jingtoh jingmut, ngi wanrah i jingkali. Ka jingkali, to ka spah ïong Blai, ko i ki bru ko pyrchang. Ka jingpyndep ka niam Behdieñkhlam ym toh shong ka nga u Doloi, ha ki langdoh, ki sngot, ki myntang, ki nongkñia, ki nongkhriam, ki nongmooh, ki nongdem. Ka Behdieñkhlam shong ka ha kti ïong phi, waroh ki khon ïong ka niam phi. Em kam ïa ki thiah, khlem ka Behdieñkhlam, Ym em ka sakhi kaba hikai ïa ka jingïatoh ka jingim yong i bad ka jingsdang yong ka jaitbru yong i. Duna ka bad i klam i long sngewthuh wa ïa ka jaitbru yong nga yong phi da kha lang chirup bad ka niam ka rukom bad ka dustur ka riti. Sngewsih wa ym ïoh lad ki khon wa pyndep ïa ka mon yong u Tre Kirot. Tang wa kynmaw phi khon ki nam tre. Kyntien yong u Tre Kirot wa ong, e ïa wa ïap ym ïang na ki wa ïap. Phi ki wa im ïa lai lang chirup wa nga. Chirup wa ki sangeh ki saret, chirup wa ki blai ïing blai sem, chirup wa ki blai chnong blai thaw. Ïoh ïoh ïa chad ïa kmen. Chad ïa wa i thaw wa jakhlia tam, ïa u ktieh tam, hajrong ka moo ka die, hei te u pyndap o, hei ryngiew yong phi, da ka mynsiem yong nga, ïoh man phi wa chait wa khiah wa eh wa khlan, ïoh man phi wa biang wa bit, wa dap wa biang. Sngewsuk ki khon yong ka niam tre, da kha lang ïa phi wa ka hukum, ko chiduh ïa phi ka jingkyrkhu, pynemkam hok ïa ka. Mem na ka ïoh ïoh ka jingkyrkhu, lait na ka jingmaya Blai. Ka jingmaya Blai, to ka jingmaya yong i, ïa ka kamram wa chakri, ïa ka bor yong Blai. Ka jingpynleh ka Behdieñkhlam, to ka bor wa i ïa ki bru. Ym long to wa chad kmen. Ym long to wa sngewsuk u rai ka jingseh jingchan. Ym long to wa sngewsuk to siang na ïung. Ym long to wa sngewsuk i, wa pynïeng ïa ka Behdieñkhlam, hadwa pynchen ïa. Hynrei ka jingsngewsuk wa kordor tam, wa to u ïoh ïa ka bor, ko ïa leh kmen lang. Para chnong, para thaw, para ri, para jaitbru, para khon yong ka niam tre, kamjooh la kiwi ki lok ki jor, ki ong man ki nongsakhi, ki nongpynphuh pynthei. Ka leh chu mi jar jar i kamram yong i. E wa ka jingngooh Blai ka pang phi waroh ha ini por, ym long to dei bynta yong phi samen. Ka jingngooh Blai kylliang i, dei bynta ka jingemkam, ïa ka jingïada yong ka ri ka jaitbru yong i. Naduh ka kam synshar khadar, ka kam yong i study tip, ka kam yong i roi par, ka kam yong i jingeh ki khon kynroh kynroh, ki ri kho chibun. Ha ka jingbakla ki lai luti ka jingim yong i. Lada da ka por Behdieñkhlam ïa u Tre Kirot, wa pynkmen ïa ka jingim yong i, da ka jingim ki wa chania, da ka bor yong u Blai, khnang wa hadien ïa ka Behdieñkhlam, ki jingeh ki wa ïohi, ki jingeh ki wa tyngkhuh, ki jingjia wa jia ha ka pyrthei, u kut ki, da ka jingchania, da ka jingpan ïa ka bor yong u Blai, u man ki chakri ïa ka pyrthei.